Kani kari ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi di Mary Nongti walang. Kimar ki bakong san jong ka khubor mentaka stem. Ai hukum ka yeng bishar bah khlido jong ri ya baro ki seng san perthai ban punrong ha ka website ka jong ki ya ki jing panchai ki babnya ki be de ki mukadduma ki berang sa jong ki kirtong ki be khun election na ka seng ka jong ki. Penkre ke Sarkar Manipur ban pentreka mega projek ke bakot hadu ars pa handropo klor tingka ban penmentoi kinung rep ke jela. Kinung ilam jangka Confederation of Meghalaya Social Organization kilale yekendo yu menteri ki kampo yeng ka jela uma lakmen rumbui banyakran halor ka ILP. Ki kubor ki babnya. Kayeng bishar baklido jong kari lane ka Supreme Court menen ka sngi kala batha ya baro ki seng san perthai ban penrung ha ka website ka jong ki ya baro ki mukadduma ki berangsa ka be de ki kirtong ki be khun election na ka seng ka jong ki ka kanhuan kinong bishar hapo ka jinglam jong Justice F Nariman kala penbana ya ka te ka hukum bat ko ong baha ka jing bishar ka jong ka syam ba kala don ka jing kharoi ha ki kambe an ha ka san perthai ha ki ni ki sausen ya khun election Lok Sabha bala dem. Kayeng bishar kala bathaya baro ki seng san perthai ban ai ke jing panchai ke babanya balai ki je ki kirtong ki bala thok bria banya khun ha ke election. Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh menen ka siulo ong ba ka sarkar jung u kala penkre ya ka project trekam ka ba arspa nrupo klur tingka ban penbiang ki nur ha ki ling kharem da ka batan ya ka na syapo khando ba dia mentahi kadang ap ya ka jing menjur na ka sarkar pedeng. Hakapora play ka angan fau hanbo program ha arapti mayai lekai ke badan ha Imphal East District menen ka stem menteri Rangba ulo ong ba ka sarkar ka thmuan penbiang ya ka jingtut shikilingha da ka jingkmi jong katanat minor irrigation katay ka jing penbiang kan salong ka jing mentoy ka bakraw na ka bantay kinong rem ha ka jo ka puar ka sarkar Manipur ka don ka jing thmuan pen kharoi ki dokha da ka bakershan ram ya praspa ngot kinong ri dokha da ka balik kumni ka sarkar kan sayo ban kunai hadu saus pa klur man lausnem ka badai ka dor baju penlut ha ka bathit dokha na shabar jila ka dorbar mangtingka jong ka yeng dorbar thawan ka Manipur kan sedang naduk mentakasngi ha Imphal Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh ubabadro ka pla pisa tingka ka jila unsa pensngau ya ka mangtingka jong ka sarkar ban pentrikam hausnem arhajar arpwe Kindon khatwai tili ki dorbar ha ka jingjilan ka balong khat san sngi. An penkot ka dorbar mangtengka jong ka Manipur ha ka arpu pratarit mentau benai. Lapan klanru ia ka jing apa ha keleng ban penlong ia ka dorbar ka bayai bejai renti. Menteri Rangba jong ka Mizoram uzoram thanga menen ka sngi ulalaj banyakendo ya Menteri Rangba ka Manipur N Biren Singh ha Imphal banyakran halor shibun ki matrekam ki bedai bar ki project ha ki kampenroy berkumjuru berkorom trekam ban penne ya ka sukasan baro arwur ki Menteri Rangba ki pensngau ya ka jingdon kam ban wanra ya ka sukasan ha ka jela Manipur uzoram thangau la pentip shu Biren Singh ba ka sarkar pedeng kala khot la were u ban long siang ha pedeng ka sarkar bar ki ken hon king atiar ki pa pher ki badan ha ka than chate lam mingi kala dando ka jing ekran ka bedai ba ka jing penya ya ki boss ha pedeng ka jela Manipur bar ka Mizoram bar kumjuru ya ka jingdon kam ban penklan shu ya ka jing dei ka ba jan ha pedeng ki ken hon jet bendri ba pher ki bakran halaki jong ki jat kitien Menteri Rangba ka Meghalaya Konrad K. Sangma menen ka sngi ulale ibu ya umaunong rim bantay penhe shushu ya ka Bakmara Civil Hospital ha South Garo Hills District. Lasenran lang ya Menteri Rangba da Menteri jong katanat ka kot ka kia uba AL Heng unong ay kitien ba khmat jong ka sarkar Marco Smarang UMLA ka Siju Ranggara u Rakam A. Sangma UMLA ka Bakmara u Samuel Sangma bat kiwai ki kendam gilindan. Ha ka jingkran jong Menteri Rangba ulo ong ba kala juyai long barabor ka matrekam ka bakongsan jong ka sarkar ban kham trekerpang ha ki than ki bela shuyai sadien naduk menshwa ka South Garo Hills District ka de ka weni ki than ba ka sarkar ka angnuat ban kentiu ha ka roi ka par khanang ba ka nyerengkat bar ki ki district ki badan ha ka ni ka jela kene ka khubor ka wan chapi na ka All India Radio Shillong Ka Confederation of Meghalaya Social Organization
Cosmo kabadai ka kanhon jongki seng bhalang ba pher henen ka sngi kala let banyak kendo ya menteri ki kampo yang ke jela uma lakamen rumbui but kila pen sngo ho u ba ka seng kam ya don kti hakino kinu ki kam ki papen mensau ka komso ka bala shim ya ka rai ban pentri kam hi dalade ha ka inner line permit da ka balet bishar hi ya ki nonglit nongwan sha ka jela ka ong ba ka sngo tho bhai ba ki samla puli ka jela ki don hapreng ka jing khun examen menta usong kono jong komso ba Robert June Kharjarin ula ong ba ka sarkar jela ka don kam ban leting e bat pen khlan shu e ka jing kren ba ka sarkar India ha ka be dei ba ka jing pentri kam no e ka ILP ha ka jela kiri khot jong ka komso ki kershan jing rap e ka tanan anti filtration ban khmi ya ka jing persang rung jubor ki minder sha ka jela Meghalaya ulat jong ka jela Meghalaya uta thaga tharoy minnin ka sngi ula pen ko buromi kiri khot ka NCC ki bila don ha ka kanhun yat paret ha ka sngi rakhe ka Republic Day arajar arpho kila ki mikhmat ya ka NCC Directorate North Eastern Region ketika kanhuan ya paret kala thau history thamai da ka ba yo e ka nam lado ne ka Republic Day celebration champions ha ka sen ka baning kong e kila yo ra ru ya ki khusnam jingjob ha ki ji khun ki ba pher ki ba kan thop ya ka prime minister's rally ka flag area national integration awareness program but ka guard of honor ya ka program pen kuburam lapel no Raj Bhavan Shillong ha ka baladon lang u Major General Bipin Bakshi ADG NCC Directorate North Eastern Region Sanphomur ki samla na ka jela Madhya Pradesh bat sa arphomur ki bipat na ka jela Nagaland kinsali cha Manipur bani shimtalang ha ka Yuva Ek Bharat Shreshta Bharat Camp ka ban sedang ha Imphal na do ka khat khnai tri urumphang ha do ka South tri ulber ke Director Jongka Nehru Yuva Kendra Sangathan Manipur ka Jackie Roiva kalai thu ho no ai khobor jingi ba ki jingpen khre na ka banta ka te ka jingi kendo lang joki khon samla kalaya chat pat kan sadan ka jing pediang buram ka bakham kerpang ye ki samla ki bawan na shabar jilla ya ka te ka program an penya da NYKS Imphal da ka jingi trilang bat ka jilla Nagaland himin ka si kerpang balatip kum ka World Radio Day Manlau snem la jurakhi ke mau buro me ketika sngi ha ka perthai baro ka we ban pen ke mau bat aji hi kai pat ba ashpang ka jinglong kongsan jo ka radio badan pen sluru iki pat ba ban lum ki jing tip badan kam na ka radio kalong ru ka sngi ban ke mau ka bor ka bakerpang ba ka radio ka don ha ka ba ka kta ye ka jinglong jing im jo ki brio bat wan ra ru ye ka jing ye jan ha baro ashi tulu perthai kamat pedeng balabu menta usnem ha ka World Radio Day ka day ka radio bat ki rukom im ba pher Haka kerwa khubor jong Secretary General ke United Nations so Antonio Guterres haka World Radio Day arhajar arpho ulo ong baka radio kawan ra ya ka jinge jan hapadeng ki brio haka juk ka bajurba ki jingkla bar ka jingmi jong ki lat pathai jingtip ki babunjan ka radio ka ibat ya ka jaka ka basngu yet hamman la ka kan honjat bin riu ringkat be ki jingtip ki bakerpang bar ki khubor ki bathikina ula kan tu ya baro ban itu at pen khalan but Penklan bor ke radio kenaman kentio ki imlang salang ka jinge jan ka bakhamba wat apeng ka jinge pherjat bat ban yarap teiru ya ka perthai ka badap da ka jingsuk bat ka jinge in kaladan ka program samtiar na ka mentagi nongpang ki badan kam hanong pending West Khasi Hills District menen ka singi la sami ki tiar ki badan kam da ka jingkershan da ka scheme Rashtriya Vayashri Yojana jong sarkar India ya ka bala pentre lingba ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India Alimco menteri khana ka sarkar India ubadairu beri khmi ka Social Justice Krishnan Paul Gurjar uladon lang hanong pending menen ka singi kum ukongsan katto kari ka khubor kala khut bakalawan shwina ka All India Radio Shillong sa shipor kata khubor phrabaji ninya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor hakakten Hindi ban penbuat ka khubor phareng ka por phra ka sanminen kani ka All India Radio Shillong sombhaba na mantai ki khubor na Delhi